Ani ka jingbhabriew. Ani. Ani jingbhabriew. Leh kumno mynta ban ïoh kren ïa i? Oh, idea. Oh, ai kong. Nga mut kylli jingkylli kawei te sngewbha. Hi tip ka ïing i Bah Ruh sha kane ka thaiñ? I Bah Ruh? Oh. I Bah Ruh Syiar ne i Bah Ruh Sniang ne? Da phi wad i Bah Ruh Syiar, i Bah Ruh Sniang te shane ki bun hi ki Ruh Syiar Ruh Sniang. Nang phin wad ita i Bah iba kyrteng i Ruh te i shane shnong jong ngi te ym ju don phi kum ita i Bah. Ne i dei jait i ita i Bah. Ani la wai la jait i sha kumto. Kumba to shu thaw la ka thaw na tharai long la ka long. Oh, ka jait te dei jait thaw long. Thaw long. Ni kumta te shane shane te ym don ruh phi Bah. Ïoh phi bakla na Bah, namar ngi shane kumta ym don ruh te. Shisha. Ngan bakla la ïoh haba ngan bakla khnang ruh. Phi ong ei ei na Bah? Oh, nga ong ba utu u briew la thok ïa nga te. Namar nga dang dei ban ïoh ei ei na u. La shu batai thok ka kyrteng bad ka jait. Oh. Te, ym lei lei. La thok ïa nga utu u briew. Te khublei shibun mo kong. Phi la ïarap ïa nga ban ïathuh ïa kata kan. Ba im dei re shane bai sah. Te phi dei jait ïu ko kong? Ne kyrteng kumno? Ani, ne u briew te. Da peit i kop ba bieit kynthei bha. Namar dang shu kynduh mynta hangne ruh. Ni u la kren paria, u la kylli sa bad jait bad kyrteng ruh. Ni ngan ïathuh kumno kan ka kyrteng bad ka jait. Tang ba, to, jait ba i briew ba i long kumne te. An thok la ka thok. Ïa nga te Bah ki khot shane dei i Kong Deng. Jait jong ngi ruh ngi dei jait Dieng Maw. Jait Dieng Maw? Oh, khublei shibun kata. Nga nga dei i Bah te i jait i Siej. Siej Khyndew ta. Jait Siej Khyndew. Oh, ïa hap bha ta ka jait Dieng Maw bad jait i Siej Khyndew dei. Ni Bah wat sngew ei mo namar ba nga kham kyrkieh nga mynta. Te phin leit shaei mynta? Mynta nga mut leit trei noh. Ah, te phi trei haei ko? Nga te Bah nga trei ha work at home. Hangne ha shnong jong ngi hi, hangne ha Langkyntiak hi. Oh, ka trei work at home aïu kata mo kong? Ka dei katu kaba ki ong online job na? Em, ka kam jong nga te ka dei ka kam SSSS. SSSS? Shaphang kaei kata ka kam phi ïatrei? Wa, ka kam jong nga te ka sait tiar, ka sait jaiñ, ka sait ïing bad ka sait jingshet kan. Oh, SSSS. Ha. Ani phi stad shisha la sait tiar, sait jaiñ, sait ïing bad shet jingshet. Oh. Te phi pat phi trei ïu? Oh, nga. Kata nga shu trei kam la jong te. Kam aïu ma? Nga walk on the hill. Walk on the hill? Ha. Walk on the hill ïu kata? Trei lum. Shu leit lum, shu rah mo khiew beit man ka sngi sha lum beit, nga rep nga riang. Ta ka daw, phi ong work at home, nga te walk on the hill. Ïa hap, hap, eh? Ïa hap kan? Oh, to kata Bah. Ngan leit shuwa nga mo. To kata, sa kynduh pat. Hooid to. Ano ba jim ta. Ani la kata ba jim ban leit bylla te ym lap shuh ruh. Tang da bym lap bylla makna shuh ruh. La lap kat ïa itu i thei bha briew mynta ïu. Ta ka bylla. Huh, ka biang leit shangkai noh ta ka sngi. Sngewthait tang ban rung ha ïing ruh. Chih, la tip lypa te tang shu rung ha ïing tang ka demand, demand, demand beit. Ïoh kane ka lok. Chih, la thait tip lano kan ngan ïalait bad kane. Ïa ki khun ruh. Chih, leh, ki khun, ki khun. To, ngan rung la ka rung beit. Oi kpa, phi la da wan se dang katta baje ruh. Hooid kan nga la wan. Da slem ne da kloi balei ko phi kylli kumta. Ka dei ka jingwan jong nga te, dei te ka jingwan jong phi. Em, nga shu kylli kan namar ba ki para ba ïatrei lang bad phi ki la wan ïeng naduh mynne te, 6 baje 6 shiteng. Phi pat wan, phi dang wan ïeng mynta 10 baje. Balei ko, phi trei extra job shaei ko phi? Ha? Kren la ïa kumta. Tohkit te wa, tohkit palat ban ïa plie da. I mat baroh shi sngi phi lap miet tang ka peit ïa ki briew. Dang wan miet ne da wan kloi, balei phi tohkit haduh katta katta. Ani sngaid la sngaid bha le. Mynne mynstep por mih nga. Ngi i dang slim ka dur ka dar. Mynta peit la sngaid la kat. Ani kum tu tayar kali sa ban pynthei noh. Balei ko la pynap bha ïa nga ne? I kpa, to ap se ni phi ka deru. Sure. Ni ko ngan shu leh dom ngai phi. Phi li ba pli ba dang wan na ba thait, na ba jrem, na ba bylla, na ba sngi. To phi ngan shu dom eh nga. I kpa. Nga mut ong kumne te. Sa i pat nga la shai te. Leit shim dawai ïa ki khun te. Tang hangthie lang kyntiang. Da la don kam te kumne beit, kpa, kpa. Phi mut ban leh kumno ngan shu shong shong sngi nang bynta jong phi. Shi. Nga te ngam sngewthuh thaw shuh. Shiphang pynhiar kpoh, shiphang pynkiew kpoh, shiphang ba ïong khlieh, shiphang ba lieh khlieh. Nga te ngam lah. Em kpa, kam da jngai da te, tang hangthie te. Wat kpa kpa re, ba ong ngam lap te phim sngewthuh se. Em hi kpa to, kam lei lei re, ngan leit hi noh tang marwei. Namar kam da jngai te, ka dei tang hangthie te, ha shnong Langkyntiang. Ha? Haei phin leit sha? Ha Langkyntiang. Oh, phin leit shim sha Langkyntiang sa. Ynda dei shatu sha Langkyntiang te ngan leit beit. Oh, tu chit mynne ba ïakynduh. Dei shnong shatu sha Langkyntiang. Oh, ngan rai ngan leit beit. Ïoh kumno kumno thaw ïakynduh beit tu chit. Kmie. Te ngan leit kan lashai sha Langkyntiang ngan sa shu pep la khnang. To ngan leit tang nga marwei. Phi nang peit ha ïing ha sem kan? Em phi kpa. Ka bha hi ba ngin ïa leit shim lang. Namar nga ruh nga la lut te ki dawai la jong. Te nga ruh nga hap mynta ba ngan shim dawai. To kata, katba phi ong. To, kan ïaid beit katkum ba phi pynbeit hi kan. Ni, kpa ïu kan kumtei. Baroh shi sngi u la jah ruh. Tang shi kyntien ruh um kylli, ki khun shaei, ki long kumno ruh. Sngewsih, sngewsih na hynne ko. Hane? Ha. Oh, am ko sa shuwa. Ap hi ne khyndiat ma khun, ngan leit peit shuwa nga itu jaka ai dawai la plie ne em. Hi leit, kloi kan. Kloi kan. Woo, thait tai kmie jong phi slem palat, thait tang ban ap ruh. Ni, slem. Ha? Hah? Adi? Peit i kumtu i kong. Ani kong Deng. Ai kong Deng. Dei maw tei tei. Oh, di. Ai, peit shane phi sia. Da wan mano mano. Da ki kylli. Bad phi dei khun jong nga, wat ong re ha oi. Da sngew. Da ong ba dei i pa jong phi tu, wat ong re ha oi. Poi te i kong lei, phi tai. Da sngew. Da kylli, kumno kumno ruh wat ong re ha oi. Mo. Ong ba dei mama, ïa sngew. Ïa sngew em. La poi kata ka briew. Wat ju khot pa ïa nga. Ong beit mama, ïa sngew. Balei hap ong kumta pa? Shh. Me, nga ong wat ju ong pa ra. Ïa sngew. Wat ju khot pa ïa nga peit. Shane ba bun ba ki mei na ki pa na mem. Da phi khot pa ïa nga em. Kin sa phah kem pulit ïa phi. Ta ong beit mama ïa nga. Sngew. Beit ti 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 la jan. Shh. Shong beit khop. Hooid to pa. Oh, sorry, sorry, nga bakla. Hooid to mama. Peit shane. La poi kata ka briew shane em. Da ong nga rwai thap kti shat shat beit, ïa sngew. Da phi kohnguh kumta ngan sa ai ïa phi mar 10 tyngka kan. Ïa sngew em. Hooid to mama. Very good, good. Hiar noh shapoh. Wan. Hiar noh shapoh. Hap ti kan. Hap ti kan ai pisa. Oh, kong. Hah? Kong dang maw da. Mut leit trei na. Hooid kan. Oh, kumno phi wan poi phi shane? Phi wan shim dawai khun na? Am phi ngan ïoh khun ne ngan wan shim dawai khun. Eh, kine arngut pat. Hah? Kine ki khun jong ti kong ba sah station rum. Ayo di ma. Ong ïa ki ngan pynlehkai, ong shat shat ngan ai pisa. 10 tyngka te. Phah rwai, phah shat ïa ki. Te shat, thap ti, thap eh. Ai 10 tyngka. Very good, very good. Ai kong, phi tip. Ani, sngewtynnat bha ïa kynduh phi mynnin. Ani, khublei shibun mo. Khublei shibun? Ni kaei khublei shibun? Em, ma phi la pyni lynti ïa nga mynnin te. Te nga mut ong kumne kan. Ngan bok ïa kynduh biang mynta ka sngi te. Long ban ai number phone lem ïa nga. Number phone? Balei ym long? Ai te ngan pynthoh ma nga. Shim, ai. Namar kham suk te da donkam sha kine ki thaiñ jong phi. Da ïoh ban kylli, ban ïa phone kai kan teng teng, shu kylli noh, kum ban shu ong noh, slap ne rang sha kitu ki thaiñ jong phi te. Oh, long, shim, tu number nga la ai. To. Sa phone noh teng teng. To, to. Khublei shibun mo. Me lei, te phin dang ïeng. Ngan dang ïaid noh nga ma nga la kyrkieh. Oh, hooid to, phi leit trei noh mo. Ngan leit trei noh ka. Oh, hooid to. Khublei ha. Ni, te u briew te imat un ym kylla shuh phi lano lano ruh. U la don khun arngut na nga ruh. Hynrei u dang leh thik kum utu u khynnah uba dang leit class 11, class 12. Tang ba kam myntoi hi ba ngin ïa kiew kiew kaw kaw hangne. Ap ngan da poi ha ïing shibit. Direct beit da ka TC ngan ai ïa u. Oh, la wan. Hooid ken, nga la wan. Phi la ïoh dawai? Nga la ïoh, tang ba nga shim tang ïa ki khyllung. Ïa lade tang nga khlem shim namar ba nga khlem dap pisa shuh. Phi don pisa hangto ha phi khyndiat, ngan ïa shim dawai syndon ïa lade ruh. Ngan ïoh pisa na ei ken? Phi ong kynsan kynsan kumne. Balei phim ong lypa na ïing? Eh, mo shu kylli ken. To ïa, ngin ïa leit noh shi ïa. To ïa, ïa noh to. Oh. Adi, dei dohkha la. Ani, ni dohkha ta. Tang u jingbam ruh ngam pat sih ha u khwai. La da ngat noh hi. Ayo di ma. Oh, hello. Kong Deng Dingmaw na. Oh. Te? Kumno? Mut ong kumno? Sngew lehraiñ. Nga la ju ong ïa phi wat ju lehraiñ, da donkam ei ei sa ong kan. Man ïa kren ïa kajuh shi kajuh te. Uf, nga te nga la thait. Phi mut ba ngam ïohsngew shuh mo ïa kiei kiba phi ïa kren. Tang ba to, mynta te ngan ai noh hi ïa kaba ma i la ju kwah. Wah, tang ïa kata ruh. Sngew lehraiñ seh tang ban pynthep te i kat mobile ruh. Te phi bat ka Airtel am. To, ngan pynthep te kaba, pynthep tang te kaba 1000 ei mo. Saw bnai. Oi la ïoh ha. 1 GB shiteng. Internet. Em phi wat ju ong ruh kumta. Wat ju khuslai ria ka pisa. Ba nga la thep ma nga te phin khuslai ria kata ka pisa. Em phi ym donkam ruh ban phai to ngan pynthep noh hi. Kumta. Mo. To, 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 to. Mei, i pa am, mene te. Tang shu wan ta kawei kynthei ong, balei tip, im shah shu ban ong pa ïa i. Mo hap mo. Ot kan. Te balei i leh kumto mamai? Namar ba i khlem ïeit te khun ïa ngi. Naduh mynshuwa hi ruh i shait leh kumne hi ïa nga ka kmie jong phi. Hynrei nga la shu shah jem beit. Tang ba mynta ka kynti te khun nga la rai kut ba ngan ai noh syndon ïa i da ka transfer certificate. TC. Shat, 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 shat. Shat, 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 ho, ho. Kynmaw, lada don ki khun tham, dei ba don u kpa tham kein. Ïa, ïa noh khun. Wat ïa tai nia ei ei.